Paralok sa siem biang, ngin siem biang shane jong Bah Deng mynta don sha lum ba ïa thaw sying. Peit mynnin de da marwei mynta de ngi don saw ngut, mynta de ngi kham bang sur hai peit. Peit ne ki kwah bah ki la kti lut mynnia de phi. Katto tem slap ne shah kti lut peit. Tai Madeng. Ei tai le kham pok sorke jam jak tha kham khlaw. Madeng peit ne di nong. Peit. Tu paralok te syndiap shai. Peit. Peit mynnia thaw shatai peit thaw. Thaw. Em ni ni ma khlaw nong te ngi kham bang sur peit. Peit. Shatai la diap shai su ne ka jak peit thaw. Su ne ka jak peit thaw. Eh, ba jene na jam jak. Bas ida. Bas kami bas. Paralok ju sngewtynnat, ba ju sngewtynnat peit shane jong Bah Deng mynta ngi thaw sying. Mynta ta sngi la sngi pyndiap ne mynnin i don marwei mynnin. Mynta ngi don saw ngut, mynta kham bang sur hai. Shi kumno mynnin i ki i pyndiap step no, te shibit mait ne ka step mait ne ka kiar mynnin. Mynta pat la diap kumba mut kum thmu phi. Peit. Te ngi don saw ngut shi. Te la ngut nongthaw te nga marwei nong ka khubor phi shi. Peit. Ama pdeng ban jong phi jing ne. Peit shu to to sa. Te diap to to ïoh liwan sa. Peit. Paralok sa shu ni jak, shu ni jak te diap ne te liwan sa. Peit. Peit, peit, peit shatai wi. Peit hi mynnin shatai mano khlaw mynnin. Peit mynnia te ngi don saw ngut te kham bang sur ka thaw mynnia peit wi. Te la diap i te shu ni ka jak eh. Peit wi, shu ni tir te. Te diap ne te liwan sa. Te peit. Mynnia sngi te kham bang sur ka thaw. Slap kane peit wi. Jong ni ar ngut ki shah slap mynnia te ki la kti lut. Peit. Ta paralok sngewtynnat peit shane Bah Deng tam te sa shem ni mo. Sa shem bad hawei bad kpat mo. Sa shem i. Oh, ta sa shem i ta. Te ngi thaw pyndiap ne. Peit khlaw ne nong. Shu ne te in thaw pyndiap liwan te. Tam te sa shem i mo. Te ngi thaw ngi diap ngi liwan te. Tam te sa shem i te dei.